Hello, kumple phi baru ke bapak ya kene video sat sentence yang hai phi chakane channel nganget ba phi don hapden ka met ka phat ka bakoi ka bakhya kum bangaru ngadon hapden ka met ka phat ka bakoi ka bakhya te ha kene ka video menta ka sngi ngakwa ban pen iya phi ya ka way mo nga kwa khnang ban le kene ka video na mar ba bon phan hapden jong phi ki bom pat chu online tier mo na online mo na mintra na ki way pat ki app te nakataga daw nga wan hangni nga kwa ban pen EAP kumno ba pen order ya kito ki products ba nga bu hapo ki videos jonga namar ba nga yo ibon ba ki question ba pikali kong ngin yo na ki e mo kum kino ki app bane mo kum ki e ki app bangin order kine ki tiata nakataga daw nga le khana kine ko video khana ba pin tip mo kumno ba pin ad ekine ki products hakakat ko jong phi kum Myntra lane kum Flipkart mo te buon ha baru ki videos ki skincare videos jonga ngala de bu ya ki link mo ya ki ne ki products kerteng jong kane ka products bat ka link jong kane ki products ru tamba buon ha na preng jong phi ki bompat ngeu thu mo kimpat ki bompat tip ba na e nge ngin yo i mo hangno ngin click ban yo i ya kata ka link te hakane ka video nga kwa ban pen EAP direct ngan pen EAP na ka phone screen mo khana ma pen yo i kumno ba pen order nong kong ho oi bun nangi te bala tip hi kumno ban order kine kiter tang ba nga kwa ru ban ong ba don mo kato kat ne ki bom pat chu order online te ki kwa ban order kine ki products tang ba kim tip mo kim nang ban order kine ki products na kata ka daw nga kwa ban lek nang kine ka video khnang ba ki to ki bom pat tip ban order ru kin tip ban order te pet ya kene ka video ha do bakot wanam skip ya kene ka video na mar ha kene ka video phin yo chuman toy bha kham tam ya ki to ki bom pat chu tip mano ban order kene ki products te tangkum tahi mentangan share ka screen ngan pen EP na ka screen kumno ba pin order kene ki products te wanam skip ya kene ka video pet ya kene ka video ha do bakot te parlok mo ngan sedang bet ya kene ka video da ka banga pen EP kumno ba pin order tia na po online na namar ba don bon bhana pedeng jong phi bompat tip bompat nang ban order ya ki tiar online nungkong phi ha ban le ha play store te nang tapat phi ha ban le ha search um te phi ha ban le ha search history te phi ha ban click Myntra mo lada pi order na pi Myntra tapi haban le kum nemo dengan pen EP na po Myntra tapi haban install ya kane ka app mo te page hang ne kadang install mo te pi haban app te haden ma pila de ban install ya kane ka app mo Myntra te lada pi order na po te mentang ala de ban install ya kane ka Myntra app te pi haban shna account mo te pi haban shna account pi haban login te number phone jonga ngampan EAP hang nemo dengan type number phone jonga te phiru phi haban type ya ka number phone jong phi mo da ka number phone hi jong phi na mar bala da phi ai da kino ki number phone te phim yo ki products te phi haban enter ya ka number phone jong phi haban let ha continue and login te menta ka OTP phi haban sim na phone jong phi na number phone jong phi na papat phi haban enter ha kaneka ayo hoi te mentang ala dep mo ngala dep ban sina account jong Myntra ma te nongkong phi haban enter ya number phone jong phi haden ba phila dep ban enter phi haban mo phi haban click enter te phi haban aptang si phang hi ka OTP kan one hi ha number phone jong phi te oi sa enter ya ka OTP hapo jong kaneka ayuma hapo jong ka hangne na marba kala pan ilpa hangne OTP te kane kade ka mo account jonga Myntra account jonga te menta phila don ya ya Myntra app mo Myntra app ha ka phone jong phi te menta ngan ya thu e phi pat kumno ba pin order ki te na ki i videos jonga namar bon phana preng jong phi nga haden mangala de ban at e ki to ki link ha po jong ka video jonga ru pidang confuse kumno ban wat ya ka to ka link ma
te mentangan pen EP kumno ba pin wat ya ka to ka link ba nga ad hapo ka account jonga mo te ngan lek hang ne mo ha ka account jonga YouTube account dengan lek hang ne kane ka de ka recent video jonga mo krim na ka banta ba ring stick kador khmat na kador khmat dengan klik hang ne te parlong menta phi haban page bha mo na mar ba bon bhana preng jong phi ba ong yang kong ngim tip ngim mo ngim na e ngin yo ikne products te haka por wa phi page ikne ka videos jong aro phla yo I tharai hang ne ha screen mo page kane hang ne phla yo I hang ne view products ma nda phla klik hang ne kin kan one by direct haka page ngan pane hi haban klik haka ne ka view product page phla yo I tharai kane ka de ka view product ma te phila ban lek nang ne direct na ka screen ru phila ban lek direct na ka screen ap ngan pani biang te hang ne phila ban lek direct na ka screen te phila ban lek hang ne ru ma phila yo I hang ne ba top two products hawa jong kane kumno ban ta retinol cream two products hang ne phi ban klik ha kane ka more hang ne top more phi ban lek more te hang ne nga ad na Myntra ru nga ad na po Flipkart ru nga ad ma tela da pim don Myntra pila ban order na Flipkart ma te nongkong mo ngan klik ha ka Myntra link te layo I hang ni ka tho mo retinol 0.1% 0.1 retinol night cream ma bale nga ong ba lada phi order na po ka link jonga phinom confused namar ba lada phi type hi ka to ka kerteng lada phi late haki apps jong phi yo let's say ba phi order ki wrong products ma te na kata ka daw nga ong ba lada phi order direct na ka link jonga te phinom confuse you namar ba kane ka products bat ka kerteng jong kane ka products ru kala don lepa hang ne phila ban order direct na ka link banga bu na po ki videos jonga ma mde tang kane ka videos haka to ka sunscreen videos ru ngala de ban ad kumne hi kini ki products hang ne te phila ban click direct na ka to ka link nang ad haka back jonga te man tangan ad haka back jonga te phila ban check na Flipkart bat na Myntra la da phiyo do na min Flipkart phila ban order na po Flipkart ma te la da de ka dor ka ju te phila ban order men na Myntra rum le le ma haka card ma te kumni te phila ban ad na direct na ka link jonga te kan poi be ha Myntra la ne po Flipkart app jong phi ma te man ta phi ban place order ma haban klik ha place order nang tapat phi haban add ki address jong phi ma hang ne new address lada phim padon address te phi haban klik hang ne phi haban enter yakine ki details jong phi kerteng jong phi bat mobile number te haden ma phil ada ban enter mobile number bat kerteng phi haban enter bat sa pin code tenda phila de ban enter pin code phi haban ban enter yaka proper address jong phi na yaka address jong phi ba kitia jong phi kan wan ha yeng jong phi sa to man ta ngala de ban mo type hang ne ngala de ban add ekne ka products man ta phi haban continue te page hang ne ngala de ban continues te hakane namar bon bhana preng jong phi ki bom pat jo pay online ma tem le le namar hang ne ka don ka option phila ban le ha cash on delivery kane phi haban klik hang ne ha cash on delivery te mentang ala de ban klik hang ne ha cash on delivery te menta phi haban place ya ka order jong phi tang kum ne hi ma kam long complicated re tang kum ne hi te phi hap
kawe ngaku apan ong pihak ban enter bahaya ka proper address jong pi kenang ba kitir ba pi order ru kan wan bej ha khardap jing jong pi mo te mentang ra dem te pihak ban place order mo pihak ban klik hang ne te mentang ngam don kamre namar ngadang don yo neu retinol cream te pihak ban klik hakane ka red hang ne place order dan da pla da ban klik hang ne kamot ba ka order jong pi kala confirm ma tang kum ne hi kane ka video mo la da phedang don question ban klianga te phila ban klianga kane ka video kala post ka bakut la da phedang don question ban klianga te phila ban type phila ban klianga po comment section te ngan persangkat bala ban mo reply ki comments jong pi te lada phi yo jing man toy na kane ka video na mar pa oi bon nangi ngi la tip mo kum no ban order ngi la tip ru kum no ban click ha kito kiling ta bon na preng jong ipat ki bom pat nang ban order ikini kitia na online kham tam na kito kiling banga bu ha po description box te phila ban like kum banga batai phila ban ad ha ka kat ko jong pi ha po Myntra la ne ha po Flipkart te tang kum ne hi kane ka video nga ngej ba phi yo jing man toy na kane ka video te la da phi yo jing man toy sa comment hapo comment section te bye bye take care and stay safe love you all stay safe